Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kibor Pulit ke Sri Lanka ha ka sisat jan kilalet ban kinra ya ka Liengsuiñ ka balapoi na Chennai hadien ka jingtip baki la bandon ha ka te ka Liengsuiñ baki dei ki basuba don kti ya ka balaja ha pahalgam ka jingtho na kinongkit jingkit na kari ka Sri Lankan Airlines kilethu ba ka Liengsuiñ ka lapoi ha Columbus Bandaranaika International Airport na Chennai ha ka por khalwei baje san khundai min step bala pelong ya ka jingpet benya ya ka jing pahara andala poi Shushu kat kum kajing tho layathu ba kajing Talasi la pelong da kajing trailang bat ki board sanchar Shong hadien kajing penbena na Chennai Area Control Center ha kabaya day bat uwe uba Suba don kti balawat ha India ubalanget ba udan ha ka Liengsuiñ kakarwo The Tribune kalayathu ba ka Liengsuiñ kala sya tokil benya bat hadien bala de pentik na baha la ailat ban beteng ya kajing tray ki bor sanchar ke India ki la ithu ya ki sangut ki riu Lehnoh ki bakanthuk laingut na Pakistan ki badon kti ha ka jing sha penyap ha pahalgam umentri rang bado kari Narendra Modi ha ka apusautrik uyayong arja apusan ulakular ban penchitom ting ya ki riu Lehnoh ki badon kti ha ka jing sha penyap ha pahalgam bat ya kitu ki baya sha ha ka ni ka kam snew da ka baong ban penchitom ting ha ka ba kim poi perkhat ulo ongru da ka ba pen scam ba ki nong shun jongkari kim thmu tang ki nong jngok kai perthei ki ba khlem ki tia le henry ki nuat ban thomboru ya ka ben sim jong ka India ha ka jing Lanka bakrau ha ka ap khundai trik uyayong bat ki he ka tanat yada kari Narendra Modi ulo ong ba ki sipai kari ki dan ka bor trekam ka bapura